Kublaya pi baro ngade imarina kasnong krajo ngade na laitera ban ngapriang sungubhay pi baro siya kini ka channel jonga laitera roots ani ka jingtieng bahe ayu mo kadei enda peti ka ikum ka ïngsyiem tapi tang ba kamdei pi kadei ka university jong ka Oslo ngapat pitip nganang mut bakadei ka ïngsyiem tapi ali pi ngenele wat ya ka ïngsyiem ngatharai kadei kadei pi hangtei pi ayo i kibun bhade kita kinang wan jengok kai perthei bawan jengok kai ya katai ka ïngsyiem ali pi ngenele peit najan peit sie ka jinghe ka phalau kat kum kamadan football tapi balai mau usie musna ki mau jingtieng babon kat ni ngatharaya la de pat de umyad pi hangne wow ka jinghe kata ka ïngsyiem ne ke palace latip ya ka kum ka slotte hakakti Norwegian ka bamut ka ïngsyiem Ti day hakane ka yengken usa usyiem ka Norway. Tang ba pilaya pitu. Omdan kynroh ne jingkier jingda banyadaya ka. Henry ngila banyo i tang ya uwe unong ap jingkang. Wala kata ubun kam ka sya sendorbat ki turist. Kat ba ha kapor hyndai pat hakum kini ki ïngsyiem. La jupen aphira da shibon ki shipai ni ki gad. Bat la iada ya kada ki kynroh ni ki jingda jingkier. Bat ki syiem ki juem ha ka jingtieng jingsyier. Namar ha kano kapor. Ki nongshun ki laban wan tombor. Henry ki syiem mentapat. Ki laban sa ha kum kini ki ying. Hello. Pimpat ya thad em. Toh kabyang bah. Namar menta nginyale iwat ya ka ïngsyiem hyndai balakot ka English ka castle kabadei ka ïngsyiem balak ya ka sawdong da ki kynroh ki pynskhem ba ha kaba ki nongshun kinamla ban man tombor da ka basuk kata ka ïngsyiem kadan hangtai hapdang ki kynroh rben pio i enda peit nang ni da ngai te ikum badei ki yeng barit Bat hapdeng jong kita ki arteli ki yeng kadon ka kynroh rben bat day nadien katei ka kynroh ken pi ki shipa iada ki laban siat ya ki nongshun shani shapo ki shipa iada ki juyang shriak hadien kani ka kynroh jong kani ka ïngsyiem khnang bandubyo siat ki nongshun ki bapersang banwan kiu na shathe shapo bat ki jushna khnang de ya kum ki the ki canal Tie POE hana ka tie ka surok hapo kadei da ka canal mensua ali kan nyinyalik rung shapo nongbah katay gagit hakapor hyndai ya kan ni ka surok lentang kabangayu menta kijupen longkong ka jinkang bat kita andau ni ukan drinar bahe ban khang ya ka kyrteng jong ka ni ka castle ni ka fortress kadei Akershus Henry mentapat kila penunkam kum ke museum but what ka defense university college ru kadon hangne ali nyepit kaya kini ke castle na sya kini kaliang peit kidon ki kynroh mauru ki rben bat ki ba pynskhem ba kahe ba pi kata castle wan nginyalik rung sa sya katai ka wei pat kaliang itenat pi kita ki yeng hyndai dei ali wan peit ka jingkang ro ka rben ba bat ka pynskhem ba triang hangne phalau ki buan ba pleng kita ki gate ban rung bat ya ka sat pat ki penlongkom ka jingtieng
ban penyas no na kawai ka building, sya kawai pat ka building. Ani wo ngila poi sya kumta. Oh, kadon ayu re ayu hangtei. Pi ayu katei ka kynroh. Ali ngin yalit pet. Laban yu ayu nang tei. Kloy wan pet. Wow. Kadon ko duriau pleng pi bat kilieng. Bat day nang ni najrong baki iada kisiat ya ki nongshun setia sepo. Hakapor hyndai, hakapor bahir thma tie ngatrai kan long kumne pi. Wow, pet, ima bham deh. Kia syok wad hapa bro. Ali pi nginyalit sa setia syarum. Tip don ayu mo sa setia pat. Kini ha ka jingsyier kide ki tiles batap ya ketunum kan pi. Pet ki pli bha. Ani ka jrong bha kata kalentian. Pimpat ya tight Ish, nang taruh ka itenat bha ban pet. Nang ni na syarum ti lakham jan syu bat ka duriau. Bat ka lanang kamma. Tang badan bok kidan kini ki mau siang. Bat ki teiru ya ki kynroh yeng. Ki bajrong kumni. Ngatharai ki shna khnang kumni. Khnang bakinum la kiu ki nongshun. Hangne haphalau ka ïngsyiem. Ngila ruban syem ya kapung. Bat ngatharai ka long ka badon kambaha ha katu kapor. Bandon hangne haphalau hi. Namar ha kapor thma te kinum la ban mi syabar kani ka ïngsyiem. Nakata kadau kidon kam ya kum kane kapung. Oh, pet, ki yang mo badon sauteli ki syaka. Ya pi yelet pet bahana jan. Kidei ki suloi pleng pi. Wei lai siat. Hakapor hyndai ti ki siat da kum kini ki suloi. Bat wat lada ker makna sawdong ya kene ka ïngsyiem da kini ki canal kam simpen sangye ya ki nongshun bakin wan hiar thma da kilieng. Nakata kadau ki bu ya ki suloi siat. Ban siat iki nongshun ki badan sya thie sepo. Hakapor hyndai ki nong wan hiar thma ki juwan ro na rengkau bat ki panon kam da ki kulai. Bat ki wei pat ki tiar yalet thma ki ba ki ju panon kam ki de ki khnam ki renti bat ki white lam. Kan ba hakapor mentapat ki panon kam da ki drone. Ali ngin yalet pet. Ki stok ayu mo hapok kani ka yeng. Oh, kalakhang talapi. Ti tangkat tu shaphang kani ka ïngsyiem. Ya kabala shnaha kata ka rukom. Kaba peni. Bakisiem hyndai. Kijuem ha ka jingtieng jingsyier. Ti bye. Saya syong bro. Pas ngau bahawat kler ban subscribe ha ka channel jonga like Terra Roots. Bye.